Kajing shangan thang basong kali kam shong tau nong nia bat ka kali ende ka surok lu ka di ban long ka babha bat ka bonum don kanu kajing pentot ushilong me lu kurwo ka atia dangshen ulayo ya kajing od jing nam na ki patba ki badai na ki thain west casials bat eastern west casials ki bla kren binyaw halor ka jing bam don jong ka jing so shingan hakalit kawan jong ki nakadaw ka surok bypass ka batip kum ka shilong nong stoin tura ka badan arspa andrup saw kilometer ka jing jrong kabla don kamban maramat hagiba bon ki benta bat kabai isher khai e kadai haka thain so yong jong jingbom maramat jong tanat national highway division jong tanat piludi roads ya ka shibenta jong jingtwa ka khandau bat ka jinghap jong ka khandro apedeng surok kani ka jingtwa ka khandau komdei ka batang shudab ja andre lane akate ka jaka lajan arsnem aa nadu bakatawa nadu banai nailor jong snem arjar arpo bat sngo phla bagita ki nongmi khmat lani ki MLA jong kini ki artli ki district kan thop yo MLA ka so yong ki badon lot hapo ka sarkar MDA kim yo I satya ya kani ka baki pen paw persha bakile matla ban pet ya ka jinge upaj ba kan thop ru ki officer baki nong trai ka pildi roads barru ki seng ki bachukam yelade baki shakri chat ban riyo ngadan menta hang ni po Shillong bypass kabade ka Shibenta jong ka Shillong dong stain tura highway road project kaba don ye ka jingjong komba arspa 100 kilometer bad ye ka bala te ye ka ha ka jinglot ka bakot ye ka sia jar sauspa khandai pusau klor tingka lingba kawai ka company ka bana Hyderabad kabla tip kong ka BSc CNC bad kani ka surok philaben I bamentala kumba arsnem aa hadin bakani ka khando kalatwa bakumju kani ka kenro ru kalapra hadu hasitang jong ka surok indrai kumba arsnam kalayat ngim similai idon kanu ka jing maramat nakaliang ka sarkar laban wengi ni khando bakani kawan ra ru ya ka jing air men CM ki nonglej nongwan lingba kani ka surok ya ka ba kila dondu ka jing o jing nam hakipor ka menchua haba kilami apo kilat pathai kubor Henry ka sarkar nadu ka to kapor kamsum la aiktien e Henry ka suong bakan wengi kani khndo Henry hadu menta kamsum la le e but kani ka ha po ka jingpe jong ka tat pildi national highway division banganget namar baka election kalajan but habang iya lingba kani ka surok ngi ka jingsniu ka jongka ka baki kali ki haban kiar kita kitliu umdei ki baret ru Henry ki bahe banganget namar baka election kalajan nakaliang ke sarkar kan sim ya ka jingkit kli ban pet na ka mentau paj ba lada ki kwa hi bakin wan phai biang sa kabor indai kombangi phai menta habangi ya lingba kan ni ka surok nakawai ka snong sakwai ka snong ki babon hi gidai ki blas new bat ki bla dab de ki tliuk ar sudah tengadon hang ni po Shillong bypass ba ngai ka e ka ba ni wan ra feeling bang ni khubor ngatai ni dei banyo I ba ya kene khndo insaweng no bat ka jingkali ka miru ba balai kani ka surok ya ka ba kai tingkhu bat ki babun ki constituency ki bahap apo West Casials bada Eastern West Casials ki badon ye kita ki MLA ki basong hapo ka sarkar ki badon hapo ka sarkar MDA kimsim lala ban le AA lani hatu kila tho ne am sya ka sarkar nagamenta ban le habai dei bat kani ka surok kaba wanra jing song sier ye upaj ba